kum kawaipat kamat rekam kabah khmat banwara ya kajing sotu paiba halor kajing koridor jong kajing lek khoj lek suba hapok ki distrik bapher jong kari India hi barok kawai nakaliang ka sarkar pedeng kala penmipan saya kawaipat ke program kabalatip kum ka swatch survekshan gramin arja ka khandai ka baderu kawai nakamat ne ka banta ka pakongsan jong ka swatch bharat mission ya kane ka program kabaan petrekam haborok ki distrik kari India manta kasngi katnat rekam jong ka public health engineering nopo division kala pli paiba ban sedang trekam no ya kane ka program hari boy district ya ka balawan non pli de ka kong dorin pawa MCS ka baderu ka additional deputy commissioner jong kari boy district haka jinga don laru uba Didi Umdor executive engineer ka PHE nopo division lambat kiwi ki officer bat ki nong tre jong kane katnat kajing temu lani kamat rekam ka bakongsan jong kane ka swatch survekshan gramin arja ka khandai ka baya seriam thik bat ka swatch bharat mission ka ba angnut banwara ya kajing sotu paima halor kajing lek khoj lek suba halaying hasem hakichnong gitau bat kiwi bat langba kane ka program on la ru pat banjit ya ka we na ki district ka bala bankot chakathong jong kane ka program bat banyo khurpat ya ka kusnam ka bakarpang na ka sarkar pedeng ta kasngi ka arpulaitorik banai Ogos arajar kat khandai hangni hapo Riboy district ngala launch ya kane ka swatch survekshan gramin 2019 kane ka swatch survekshan gramin kade ka survey ka bangile manusnam na ka government of India yung baka department ka swatch barat banlet ban survey yi we isnong ya ka jing long jing man yuki ha bade ka jing la khoj ha ka jing pelang ikinyut ha ka jing brat ikinyut hak jing bomlet pen khana pathar chaklau te mentang kerpat ling ba ka media ba chnong kini trelang kinwan ki ba survey chnong ji fi ndai ta ba pin trelang kita ki ban survey kum juru ha ba pin ya penne ka jing khoj pinam dan ki jing lek pathar chaklau nang ba ka district jing iru dala ada wan kini no survey ngin yo karang ka ba sajrong bai la ban ka ban kong ru ka ba ri kum ru karang ka ba sajrong te kane ka jing kerpat mentang singi kalong banyak trailang ni baru bagi volunteers, bagi PHE, bagi na blog, na DC office, banyak kisah banyak trailang, berpelong ya kene ke distrik ini bakalan karang ke bah, sejarong ke bajau. Jika bayi dia bagani ka bapil island jumtasi kadi ket bitang ka jing khoj subane kadi ki wiru baka cover. Ka jing khoj subah ka cover baru ka jing pelang nyot ki rekom berat nyot. Kadi ru khamtam baka jing nek penjana pathar saklau kam ndai bandan kata ta kam ndai bandan. Te ki jing pelang nyot jing rom nyot kum lek khoj haskul ha yeng hasam baro kita ke kala cover lot baro kalau bade bagi jing khoj jing suba kala cover lot jika ke message jong pina kaliang ka PHE department ka message jong i kalong ba ini trelang mangin pelong yang kene ke distrik ke bajab ke bayo anam ha khamta ma ka bade bat ke jing khoj ke jing suba bat ka jing lat na ka jing lek pathar chaklau